Kiew sha ka 55 ngut kiba ïap ha ka jingïakynad ha Manipur, ong ki lad pathai khubor mynta ka sngi. Watla ka don ka jingïakynad bad ka jingïaumsnam haduh kine ki sngi, ki lad pathai khubor ki ong ba kan kham palat ban ïa katei kaba la jia nangne shakhmat. Kumta ka sorkar India ka la shimti noh ïa kane ka kam ban teh lakam ïa ka shongsuk shongsaiñ ha katei ka jylla, da kaba pyntreikam noh da ka Article 355. Kane ka Article 355 ka ailad ïa ka sorkar India ba kan teh lakam ïa ka shongsuk shongsaiñ ha kano kano ka jylla lane haba don ka jingshah thombor jong ki bor kiba nabar. Ki shipai liengsuiñ Indian Air Force ki la shimkhia bad mih khah khah na ki bynta jong ka Assam ban leit buh shipai sha ki bynta bapher bapher ha ka jylla Manipur ban ïada ïa ka shongsuk shongsaiñ. Kumta ngi ngeit ba kane ka jingjia bad kane ka jingïakynad hapoh ka jylla Manipur ka la nang hiar suki suki bad la don ruh ki dukan ha lynti surok ban plie shiphang shiphang, khnang ba kin ïoh ban leit thied ïa u khaw ba kin ïa shet. Ka United Christian Forum kaba la pynlong ha Guwahati ki la peit khmih ïa ka jinglong jingman hapoh Manipur ba ka dang don hapdeng jong ka jingshong syier bad ka jingïaumsnam haduh ba kin da ïap da ki phew phew ngut. Kane kaba la ktah shibun bha ïa ka jingim kiba lui lui hapoh ka jylla bad ka thaiñ Manipur. Kumta ha katei ka jingïalang ka la phah ïa ka kyrwoh da kaba ong ba lada baroh ki briew na ki jingngeit niam bapher bapher kin wan lang ban duwai bad ban pan jingkyrkhu ïa U Blei na ka bynta na kane ka daw bah jong ki. Ha kane ka 7 tarik kaba long mynta ka sngi, ngin buh ha ka jingduwai da kaba ïasnoh kti lang khnang ba kan wanrah biang ïa ka jingshongsuk shongsaiñ hapoh katei ka jylla Manipur.